Call Primary School Teachers Association APSTA henne kasi balang ka atrek dilio aja puar kala pelang ke jing Rakhe jong jingdap sau post nem kinti jong seng APSTA baya ke ni ke jing Rakhe dap sau post nem jong seng APSTA la pelang hador bashnong lumpelan balum siap jaya shlong u general secretary jong ni ke seng APSTA uba FC Shulai ulong baya ke ni ke seng la seng ning kong hak arpundriu terek dilio sheja kendais bau papuar Komta ka jing Rakhe ka day balong haka arpundriu terek mentau benai. Reina ka daw baka ham no haka si ublay. Komta kila pelang no haka ni kasi ba mentau. Ru baka day kasi jang ka jingkan mau iya yukupa jang ki dak thok kasi u Thomas Jones. Upalawan ban plat lenti haka thok katar hari kasi. Haka ni kasi dan ru ka jingsha niki long kami. Namar bisu unit APSTA bat ka jingrai jung ba das kemling do. Kinai kai ki ba pair kila wan ban pencingan haka ni kaseng. Haka ni kasengi ki badai ki members jang kaseng badru ki belasha khot soba haka ni kasengi bad ki kwede. Many a times when I used to see in the newspapers regarding, the non-payment of salary of the primary teachers, I used to grumble. I used to feel why the hell the government has to discriminate the primary teachers from other teachers, because when we think of the primary teachers, to me, I should have said that they are the pioneer to build up our education. I passed out from the lower primary school of mawjam. It's a mission school. Until now, believe it or not, I give my credit to Kong Bluebell Marjorie, being my first teacher in my formal school. I am what I am today. It's because I was taught ABKD at the lower primary level. So I believe that each one of us, though we are, at any stage of our education, we have groomed ourselves from the teaching that we got from the primary school level. And having said so, I should also say that all people in any profession, they must have passed through the primary level to become big man or woman. So, to me, the primary teachers are equivalent with the university teachers. When I say that, I would like to also appraise all the teachers. You are no less the best teacher in the world. Talk hatuk bentaman ni hakatin sora nrei ko mga noong ingila yo shwa ya kidak tho hakatin Bangla hagidak tho Bangla nadu ko snem shijar praspa hatlai but they Krishna Chandra Pal ubangali ubaning kong ubalakla Kristan but they hadin jong ka snem shijar praspa lai ko pra ba ka Serampur Baptist Mission
kala lek phai no kala sange no ya ke jing tre kam jong ka hakini ki rilom jongi tikum ta ngi yo pade ban beteng ya ke jing ya ki school jongi da ke jing wan jong Thomas Jones ubala yede kat bala ban da snotho shwa ya ke tin khasi bat kajing le shitom jogu ban tip ban pule ya kaktin kaktin keren nengong ala beno namar ba ude ban smutho ya kajing sawa jong ka sur kaktin kasi jong ki dur kentin kasi tikum ta ulawan ra ya kidak tho abi kidi but kani long kajing community jong u bagi khasi ke de ban nang shwa ban pule bat ban tho khnang ban sno tho khamha ya ga ktian ublei ti hangni nga kot khia ya ga e ga Thomas Jones ong na ga jing tho jong u GA Angel Jones u ba ong it is no use to preach the gospel unless people read the word of God ti hangni la dangi ong kam to yingi ban ya lap ya ga gospel kuma ong Thomas Jones lada ki brio kim nang ban pule ktin ulei te kum ta hadien ka to ka nibnai ula nang ha ya ktin si but ko missionary bani kong jong ka Welsh Calvinistic Methodist Mission Foreign Society u Thomas Jones ula pen mi ning kong ya ka kwat khasi ka bani kong but ka ta ka de ka kerten ka kita pan hikai ki kiten khasi but la penot kam da udak si ka kita penon kam CA kita ru CETAB bat kum ta ter nung kong ru tho be NYNCON ti henry nhiều y ba wala da ne ka primer ka de ka de usumbai u bening kong jong ka tin ka si hadin ba u Thomas Jones ula shahi kai hakini ki kato ka ni ki nong shahi kai kiba ula yo ban yesilok ki bela pas do ki bor jong u Alexander Bublish kin mau yo rangba u teng uduan rai ba ujung kha ti kini ki student jong Alexander Bublish ti la yo ban hi kai khamha ya ka rubom kren ya ka rubom kenno ya ka sulk tien khasi bat u Thomas Jones usas dan ban weng no ya usi bat ula bu bijli no da uke so C has been replaced by K in Khasi alphabets. The Thomas Jones ni bahwa ulah pendon kam renti kini ka kot ka bening kong chu ka di ka kot tikir ka ba chu ya puli haki school ban pau ke jongi but ulah thok roi kiwe di ki kot nan chu je ka teng hang ni ka kitab bening kong abi lani ka first Khasi primer ka kot puli bening kong nang ta ka kot shapang ka jing kot jingkhia ka kot tikir ka jing duai utrai ka testament ka bathamai katu ka ni ki jing duai na ka kote chembo nang ta ka jing duai utrai ka gospel jong umathi but ula le ru katu ka ni ki translation Rothman the mother's gift and Tad the father's gift aga ba ula penmi na do ka snem shijar praspa sabu ar tar ki ni ki kot ki bo tho do ka snem shijar praspa sabu nyo ti ka ek banga kwa banja shu ban ni ka longba ho nyuma u wala Thomas Jones ulate yo mau nong rem na ka ka tho ka tar ka si jongi re la pen rai san pade ya ka da ki wei pat ki missionaries kam tam u William Lewis te kam mem joku but kam tam u John Roberts u ban bet yo sumbai jonga literature ka si jongi haki bubun ki benta ti nakwa ban shu batai ni ba u Thomas Jones fi ba u ula no sinyang yaki shaki babun ki benta jonga tho katat misno tho ba baro umshim la don ba u jor haba la shim ya kaktin so ra kung kaktin pedeng ni ong ni kaktin pedeng namar ba ngi don bon ki kaktin na ni don bon ki varieties the ni ki dialects nrei la shim da kaktin so ra kada wala ban long ba ning kong upoi so ra ula ban da yu ya ka sur ula ban da suthu ya ka jing kren ki jong ki brio desi ushim ya ka magalong kaktin ka be jan ha dan ba onra ya ki Roman alphabet ba ki kan Yesrim bat kaktin English la kumno ru
Ti namar ba usnyang jong Thomas Jones long ba kraw shisha ti spas nem ka ba arpoi niu I la aina mi ka kerteng jong Thomas Jones ka ba ning kong da ka ba da play ya Thomas Jones school of mission ha ka artrik julio anaja ban ai jing kai ya kinong mission jong ka palam na klem ka jala ba ru na Bangladesh hadin kita la theiru ya Thomas Jones Senate College ha July but la theiru ya umat jong Thomas Jones hangnia Senate College jia nangta Thomas Jones udeban udeban don hok ban yo ya kana ya ka buram hakani ka ri jongi ban kan mau na ka benta ki ka jing kinti ko jong ya kan yam Kristan but Rupan bet you sambai jong kapule kaputi nagabda ka jingnang jing start jongi ki long din hadu katni ka bangilong ti kini ki school mission ki jong Thomas Jones hasora kini yang ka saki ka bala ka ba lawanra da school mission on henry ka bang yu I ya ka jingkit kli ka yu I ka jing yu I jingai ka yu I ka thong man nagabda ka lawe jong ka jai